Ha kane ka video ngan pyrshang ban explain ïa ka film Spider-Man No Way Home ba la act da u Tom Holland. Nga kyrmen phin ïa sngewtynnat. Shuwa ban sdang khyndiat ngan shu batai kane ka film ka don lai part. Part ba nyngkong Homecoming, ka part ba ar Far From Home, bad part ba lai ka No Way Home. Ba ngin ïa peit mynta, khlem pynslem to ngin ïa sdang noh. Ha kaba sdang u Mysterio ba ak sniew ha ka Far From Home, shuwa ban ïap la shna kawei ka clip ha kaba u la batai ba u Spider-Man u dei u Peter Parker. Bad thok ruh ba u Peter u dei uba sniew. Dei hangne ki paidbah ki la dom ïa u Peter bad ki ïajan bad u. Hangne ki ïa ki paidbah ki la dom bad sdang pyndeng ïa ka MJ kaba ïeit jong u, hynrei u la wan ban ïalam noh ïa kan hangne. Ki pulit ki la wan ban ïalam ïa u Peter, ka May, ka aunt jong u, u Ned paralok bad ïa ka MJ ban kylli jingkylli na ki. Bad ki la pyllait noh ïa u, tang ba ki paidbah ki dang khluit haduh katta katta, ki pyrkhat ba u Peter u shu pynïap beiñ ïa u Mysterio. U Peter bad ka Aunt May ki la leit sah noh ha ïing u Happy Hogan ban kham safe, tang ba kaba sngewsih ka long ba um ïoh admission ha MIT ne ha kino kino ki college. Kumjuh ruh ka MJ bad u Ned. U Peter u la sngewsih ba ki paralok jong u ruh ki la duh admission namar jong u, dei na kane u la pyrkhat ba un leit pan jingïarap na u Doctor Strange lane u Stephen. Bun na phi phi ïatip ïa u. Peter u la batai ha u ïa kiei kiba jia baroh. U ong ïa u lada ba u lah ban pynïaid biang ïa ka por shadien. U Doctor Strange u la ong um lah ban leh namar um don shuh ïa u Time Stone, tang ba u la ong ba u lah ban shu pynklet noh ïa ki briew baroh shaphang jong u Spider-Man. Peter u la treh ban leh kumta namar u kwah ba ka MJ bad u Ned kin ïoh admission ha MIT. U ong u la khang ïa u Doctor Strange, u la ong namar ka long kaba risk, hynrei ma u u la ong ba u kwah ban ïarap ïa u Spider-Man namar u la don kti lang ban ïarap ïa ka pyrthei ha kaba ngi la ïohi ha ka film Avengers Infinity War bad ka Endgame. U la ïalam ïa u Peter hangne bad u la sdang ban leh ïa kane ka spell ne ka magic jong u. Katba u dang leh ïa kane kynsan, u Peter u la kamai ïa ka Aunt May jong u. Bad Doctor Strange u la weng noh ïa ka kyrteng jong ka hangne ba kan ym klet ïa u, hynrei u Peter u la ong sa ïa ka MJ, next sa ïa u Ned. Hadien la kynmaw sa ïa u Happy Hogan. Katba u Doctor Strange u dang weng ïa ka kyrteng jong ki na kane ka spell, kane ka spell ka la ïaid bakla ba u Doctor Strange um lah shuh ban control ïa ka. Tang ba hadien u Doctor Strange u la shu lah ban control bad u la pynkylla ïa kane ka spell ha ka dur mawlynnai. Tang ba u la dom ïa u Peter bad um treh shuh ban ïarap ïa u. U Peter u la mih nangne bad u la leit ban kynduh bad kyrpad ïa ka nongheh jong ka MIT. U la ong sngewbha ban shah ïa ka MJ bad u Ned ba kin pule ha MIT namar ki khlem leh bakla ei ei. Hynrei hangne hi la wan mih u Doctor Otto Octavius, une u dei ba ak sniew ka film Spider-Man jong u Tobey Maguire. Nga ngeit ba bun na phi phi la peit ïa ka. Hangne u Peter u hap ban ïakhun bad u, bad la ym shym la ithuh ïa u. Peter u la jop ïa u da kaba connect ïa kine ki kti nar jong u bad u device jong u. Bad u la ïoh ban ïarap ïa kane ka longheh MIT bad ka la kular ban ïakren bad ka management ban ai chance biang ïa ki paralok jong u bad ïa u ruh. Wat la u Peter u la ong tang na ka bynta ka MJ bad u Ned. Hangne hi guys la entry sa u Norman Osborn lane u Green Goblin. Une ruh u dei ba ak sniew ha ka Spider-Man 1 jong u Tobey Maguire. Hangne hi pat ka scene ka la change, u Octavius u la shah set bad u Peter ruh u la poi hangne bad u la mih biang u Doctor Strange. U la pynsngewthuh ïa u Peter ba kato ka spell ba ki leh ka dei kaba pynpoi ïa ki hangne. U la batai ruh ba kine ki dei na kiwei ki pyrthei bad u la ong ruh ba ka multiverse concept ka dei kaba shisha. Kiba tip ïa u Peter na kiwei ki dimension ruh ki la wan ha kane ka universe. U la leh magic ruh ïa kane ka jingdeng kti ba don bor jong u Peter khnang ba u Peter un dup lah ban wad lut ïa kine ki nongshun jong u kiba wan na kawei ka pyrthei bad un set hangne khnang ba u Doctor Strange un phah biang ïa ki sha ka universe jong ki. Peter u la ong ba u donkam ïa ka MJ bad ïa u Ned ban ïarap lem ïa u ban wad lut ïa kine kiba sniew ba wan na kawei ka universe. Stephen u la mynjur bad kine ruh ki la poi lang hangne ban ïarap ïa u Peter. Stephen u la ong ïa ki sngewbha ba kin leh kloi ban lap lut ïa ki bad ba un ïoh phah noh ïa ki sha ka universe jong ki. Khlem pynslem u Parker u la sdang ban wad ïa ki bad hangne la ïohi ba u Parker u hap ban ïaleh pyrshah bad u Electro. Une pat u dei ba ak sniew ha ka film Amazing Spider-Man 2. La ïohi ruh u Peter hangne u la phong lyndet ïa ka suit jong u namar ka la bit rong bad kam khuid shuh. Ta ka daw ngin sa ïohi ïa ka suit ba ïong ba itynnad bha. Bad hangne la wan sa u Flint Marko lane u Sandman ha kaba ngi la ïohi ha ka film Spider-Man 3 jong u Tobey Maguire. Bad u la kylli ïa u Peter kumno u poi shane. Bad u Peter u la ong ïarap ban pynjai jai shuwa ïa u Electro, un sa pynsngewthuh lut ïa u hadien. Bad u la ïarap ïa u. Peter bad u Sandman ki la ïaleh pyrshah ïa u Electro bad la kylla briew biang. Hadien u Peter u la phah lang ïa ki ha kane ka jaka ba set ïa kine kiwei. Hangne pat la ïohi ïa u Osborn u la pynpait ïa kane ka mask jong u kaba pynshoi ïa u ban leh sniew bad u la phet nangne. Next ngi ïohi u Peter ba u dang Pynbha ïa kane ka jaka ba u Joshua bad u Electro. Bad la call ka aunt jong u, ka la ong ba uwei na kine kiba wan na kawei ka pyrthei la wan kynduh ïa ka ha jingtrei jong ka. Peter u la wan mareh pynstet sha jingtrei ka Aunt May bad la ïohi ïa u Osborn hangne. Ka aunt jong u ka la ong ba kine baroh ki donkam jingïarap. Bad Peter u la ong ba un phah noh ïa ki sha ka pyrthei jong ki. Hynrei ka aunt jong u ka la ong ba u hap ban ïarap ïa ki. Ka la wan buh ïa u bad ïa u Osborn ban leit sha ka jaka ba set lem ïa kito kiwei. Bad ka la ong ïa u Peter ba u Osborn u shaniah ïa u. U Osborn ruh u la poi lang ha kane ka jaka bad jong Doctor Strange. Bad don lut kine, u Octavius la kylli ïa u Osborn kumno ba u poi hangne haba u la ïap la bun snem. Hangne katba ki dang ïa discuss ki la sngewthuh ha ka por ba ki dang ïaleh pyrshah bad ki Spider-Man jong ki shuwa ban ïap, ki la poi noh ha kane ka universe. Hangne u Peter u la sngewthuh lada ki phah biang ïa ki sha ka universe jong ki kin sa ïap beit, bad u la sdang ban isynei ïa ki. La wan u Doctor Strange katba u dang mut ban leh ïa kane ka spell ban phah noh ïa ki sha ka pyrthei jong ki, u Peter u la isynei ïa ki namar ba kin sa ïap. U la ong ïa u Strange ba u kwah ban pynbha shuwa ïa ki bad un sa phah, hynrei u Strange um mynjur, u la leh ïa kane ka spell ban phah ïa ki. Norman la khot ïa u Peter bad kine kiwei ruh ki la syier haba ki ïohi ba u Strange u la sdang ban leh ïa kane ka spell ban phah noh ïa ki. Peter u la isynei ïa ki bad u la knieh ïa kane ka synduk na u Strange bad u la phet nangne. Hangne kan guys ka fight scene kaba itynnad bha jong kine. Strange u la ïalam ïa u Peter hapoh kane ka mirror dimension ban ïoh knieh kane ka synduk spell na u. Bad hangne u Peter um lah ban ïaleh bad u Strange, tangba kynsan u kynmaw ba kane ka dei tang ka jingkheiñ geometry bad u la apply ïa ki formula, la bit syndon ïa u Strange. Parker u la lait nangne, u la ïoh ïa ka synduk spell, u la shim ruh ïa ka sati jong u Doctor Strange bad rung na kane ka portal ba la plie u Doctor Strange. U la ai ïa ka synduk spell ha ka MJ bad ïa ka sati ha u Ned. Parker u la ïalam ïa kine baroh san ngut ha ïing u Happy Hogan ban shna ïa ki antidotes lyngba kane ka machine jong u Tony Stark ne u Iron Man kaba don ha ïing u Happy Hogan. Nyngkong u la shna shuwa ïa u Octavius bad u la pyndait hadien ryndang jong u bad ka treikam. Octavius u la kylla bha, u la kmen bad u la design ïa ka suit u Peter bad ka la nang itynnad shuh shuh. Ha kawei ka liang pat u Happy u pyrshang ban call u Peter ban kylli ïa kito ki briew ba ïalam ma u, ba u ïohi lyngba ka CCTV. Peter u la shna sa ïa u Electro bad u la pyndait ha ka shadem jong u khnang ba kan tan noh ïa ka light ba don ha ka met jong u baroh. Hynrei khyndiat kynsan pat Peter u la sngewthuh ban sa jia kaei kaei kaba sniew. Bad hangne la ïohi ba u Osborn u la kylla goblin biang bad u la kylla lut ki jingthmu babha. U Peter u la sdang ban ïashoh bad u la pynshoi lem ïa kine kiwei ruh. Baroh ki la sdang ban attack ïa u Peter bad ki la don ruh kiba la phet noh. Ka jingïaleh ka long hapdeng u goblin bad u Peter. Bad u Peter um shym la lah ban ïaleh pyrshah bad u goblin. Hangne u goblin u la bret da u bom bad ka Aunt May jong u Peter ka la khlad noh. U goblin u la phet nangne. Bad u Peter u la sngewsih haduh katta katta ba u la duh ïa la ka aunty bad u la long marwei, la jynjar ban ïaleh pyrshah bad kine kiba sniew baroh. Ka MJ bad u Ned ki la sngewsih ba ki la tip ïa kane lyngba ka news. U Ned u la bakla pynkhih ïa ka kti jong u, la sdang ban treikam kane ka jingkhang portal jong Doctor Strange. Hangne ki la ïoh buit ban plie ïa kane ka portal lyngba ka sati u Doctor Strange bad u la ong nga kwah peit ïa u Peter bad la plie shisha kane ka portal. Yn la wan u Peter. Tangba guys, une um dei u Peter jong ki, u dei u Andrew Garfield na ka film Amazing Spider-Man 1 na kawei ka universe. Ki la pyrshang biang ban wad ïa u Peter jong ki, hynrei hangne kein guys, ka part ba itynnad bha la wan mih u Tobey Maguire, Peter barim tam. Bad u la ong ba u Peter Tom Holland u donkam ïa ka jingïarap jong u. Namar baroh ki villain jong ki ruh ki la poi ha kane ka universe. U Amazing Spider-Man u la ong ha u Peter u donkam jingïarap jong ki baroh arngut. Ki la leit kynduh ïa u bapli, u dang shong ban ïa marwei namar ka jingduh jong u ïa ka Aunt May. Kine ki Peter ruh baroh arngut ki la wan lang ban pyntngen ïa u. Tangba ma u u ong um kwah shuh ban pynbha ïa kito ki villains bad u la mut ban press ïa kane ka synduk spell ba kin poi biang sha la ka jong ka universe. Hynrei kine baroh arngut ki la pynsngewthuh ïa u kumno ba u Peter ba nyngkong u duh ïa u Uncle Ben bad kumjuh Amazing Spider-Man ruh ïathuh kumno ba u la duh ïa ka ïeit jong u. Emotional bha guys kane ka scene. U Peter u la ong ïa ki ba u bynnud palat ïa ka aunt jong u bad u la ong ruh ha ki ba shuwa ba kan ïap ka ong ha u ba ryngkat ka bor bakhraw, hynrei pynkut u Peter Maguire ka don ka jingbahkhlieh kaba khraw. U la lyngngoh kumno ba u tip u Amazing Spider-Man u la ong ba u ong u Uncle Ben jong ki shuwa ban ïap. Dei hangne u sngewthngen bad u sngewjan ïa ki. Ki la leit noh ban shna biang ïa kine ki dawai ban pynbha ïa kine ki villains bad ki la shna ïa ki ïa la ki jong ki jong ki villains. ba ki la ju ïaleh pyrshah ha ki universe jong ki. Hadien kane ki la mih bad u Peter Tom Holland u la leh video call ha ka news channel ban ïohi ïa kine ki villains haei ba ki don khnang ba kin dup wan. Hangne kine ki villains ki la wan baroh bad kane ka jingïaleh ka long kaba itynnad shisha ban ïohi ïa kine baroh lai ngut hajuh. Ïoh shisha kata ka wow moment. Da pynlut pisa ha theater ruh phin ym bynnud guys. Nyngkong kim lah ban beat hynrei hangne pat ngi ïohi ki la ïa discuss bha and what a fight scene guys. Amazing scene shisha kane ta. Ki la ïoh ban ai kine ki dawai ban pynkylla bha ïa kine baroh khnang ba kin ym ïap da ki la phah biang sha ka universe jong ki. Hangne la wan mih u Doctor Strange bad u la dom bha ïa u Peter hynrei u Ned bad ka MJ ki la batai ba u la leh bha kumba u ong, u la pynkylla bha lut ïa ki. La ïohi ïa kane u la mut un phah noh ïa ki lyngba kane ka synduk. Hynrei khyndiat la wan u Green Goblin ba sah khatduh bad u la kawang da u bom ha kane ka synduk jong Doctor Strange ka la bthei. Bad u la pyrshang ban control ïa kane um lah shuh. Ka MJ ka la hap nangne na jrong, u Peter jong ka u la leit ban ïarap ïa ka. La wan ban attack Green Goblin. U Amazing Spider-Man u la ïarap ïa ka, ka la lait em. U ïam namar kaba ïeit jong ka, ka Gwen ruh ka ïap kumne hi tang ba u khlem ïoh pyllait em ïa ka. U Doctor Strange ruh u dang leh tyngeh ban pynbha biang ïa kine kiei baroh. Hangne pat la ïohi ba u Peter u la dom bha ïa u Green Goblin namar ba u la pynïap ïa ka Aunt May. U la mut ban pynïap syndon, la wan u Peter Maguire u la bat ïa u khnang ba kin dup ai katu ka dawai ban kylla bha shuwa ba kin phah sha pyrthei jong u. U Green Goblin u la dung kylla da ka tari ïa u Peter Maguire hi uba ïada ïa u bad hangne la wan u Amazing Spider-Man ba la kawang ïa katu ka dawai ha u Peter Tom Holland. U la dung na ryndang Goblin bad u la long briew bad bha biang. U Peter Maguire u la shitom tang ba ki la ïohi ba halor suiñ la sdang mih kita ki sur ba wan na kiwei ki universe. U Peter u la leit sha u Doctor Strange bad u la ong ba ha u leh noh da ka spell ba thymmai bad mynta pynplet noh syndon ïa baroh shaphang jong nga. U Doctor Strange u la synei kylla ïa u. Bad hangne u Doctor Strange u la phah noh ïa ki baroh sha la ki jong ki jong ki universe. Kumjuh ïa ki Spider-Man baroh arngut. Bad u Peter ruh u la leit noh nangne, u Doctor Strange u la dep syndon ïa kane ka spell bad baroh ki la klet syndon ïa u Peter ba u dei u Spider-Man. Hangne pat la ïohi u Peter u la leit ha ka dukan ba trei ka MJ. Bad Ned ruh u la wan hangne tang ba kim ithuh shuh ïa u. Tang ba kaba sngewtynnat ka long ba ki la ïoh admission ha MIT baroh arngut. U shu peit ïa ki bad u la kmen bad u la mih noh nangne. Hadien kane la ïohi ba u la leit buh syntiew ha jingtep ka Aunt May. Bad hangne la wan u Happy Hogan. U la kylli ïa u Peter kumno ba u ithuh ïa ka, u Peter u la jubab lyngba u Spider-Man. U la kylli lem ïa u, Happy Hogan u la ong kajuh ma u ruh. Ha kaba kut u Peter u la leit sah biang sha ka ïing ba u sah bad ka May. Bad hangne hi ka film ka la kut. Nga kyrmen ba phi ïasngewtynnat bad nga kyrpad rit ba phin ïarap lem ïa nga da kaba like, subscribe bad share khnang ba ngan nang pynmih shuh shuh kum kine ki film ba itynnat. Khublei shibun paralok baroh, stay safe. Ngin ïashem pat ha kawei ka video.